Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Menteri katanak jengok kai pertai ubak polling do habakren halor ke jingdawa jong ke VPP bantung kambiang gitu gitu kat kalu ke yukta ulaong bakat kum ka an mlak ban pen ken namar ka bor ke jingedai kladuna shibun Lada yanujor per ke Ophisar ki bedang don hakakam ula benrap da ka baong ban penlong kam politik ya kani da ka bayalam bakla kamlong ka badai ber kalong tang man pen biet iki pat ba ka menteri sarkar ka kong amperinding do kalaya kendu iki nong ilam ke VPP nangta kilapan banya kendu yo menteri rang ba ke jela ukon ke sangma ke ba uru pen pau ba ukloi banya kendu iki ha kanu kapor ula benrap syu da ka baong ba ke jingdan ke sarkar na banya tai sani bahalor kani bat kani kan plilat plilenti iki ban kren kalau ka yukta kamde hapo ke jingpet jo ke sarkar jela ke jingtmu kalong ba kalau ke yukta kan ai ke jing bishar ka bahong crystal clear bakat kum ka act nimla ban engage ya ka service jongki priyo ki bala Shongthait di kata kalong fundamental ya ka jingdan jong ka luka yata namar ka bor ka influence jongki priyo ki bala rita kala duna shibun banyak ki priyo ki bala ki officers ki barang kan ka service di kadai baik tanggal jong kita kenong rengi pat ba nginum lak ban diwit naga at hamtam gini dega at kebalawan hadin shibun ke jingki keleng jong ka ri di ban penlong kam politics ya gani da ka ba ya lambak laya ke public opinion kalau ke ke ba nasnohi kamlong ethical kamlong kepada burom pat kalong ru kajing bersang pan deflect ya ke public attention naki issues kiba don kam shisha de menteri kong ampari lindo ada banyak kedua ya ke VPP pat hadin kedua kilapan ru sa kajing kedua baru chief minister ya ke uru ula dep menjur di ngangek berkata bat kumjuk ke jington jong ke assembly session kan lak ba kedai kelenti kelat yaki bagi rak yakni ke jingkan bat minum lak ban kren ke ba palat ya ke baka at ka stipulate ha ka Rukom kan shield namar ka look ayukta kam day directly po jo ka control the state government pilu platin ni kedai ke jingtmu hi kalong ba ka look ayukta kan ai ya kan jimbishar ka balong fair but ba kam dai ruka department ba government department di bat ki officers ki ba serve ham toru ki serve with a specific tenure but under a certain code of conduct ya ka performance jongki within ka luka ita di bat ka jingekran ka jong hapo jong ka ni ka commission ru kalong open to public scrutiny di nak kata kanum don ke ru but ki minutes jong ki jingkan ki jong ki ha ki meeting ru kalong open to public scrutiny de kanu ka kam ka bala ban le da ka ba buri la da ka ba influence ya ka sarkar ha kanu Rukom kan Ktah ngaru nganum sodo namar ha ka jin shisha ka point ri kalong ba ya ki bru ki ba umdei bantung ki ba kim qualify ban shat hung na po commission ka at kalong shai de ba gidei bende ki serving officers di lada ya tingka bat kata lada ya musla bat kata ka ba ka at kalabu ni hi ke sarkar ngin cak kena bagi violate mangi di haju ko pot pi ong ba pi kwa ya ka transparency ha sencar kadar haju ko pot pi kwa ba sarkar kan pen kain bede ka at kumno ngini la ban le kita baro atli haju ko pot ni ke case kuma kalau ta the long family ya ke long latest and ke bangatip kalong ba chief minister u kren bunsin but menne abangai kedu uru kren ni bagi long open to discussion but we have nothing to hide mendane begini pore Menteri ke sarkar jela ubadai ru nong yalam ke seng UDP ubak polling do habakali ke jingsno jong u ban ui kinong mi khmat pat ba kimi shasurak ban hela
haka jaka bania tai hapo ka yung dor bar thawan ulong ka daw baro pandan ka yung dor bar thawan kalong ban aila di ekonomi khmat bania tai ula ban rap da ka baong bagi pat ba kila jit ekonomi khmat na ki constituency da ka bakmit lenti bagian kran na ka banta ka jingmentoy ka jongki hapo ka yung dor bar thawan. The whole purpose of us having an elected house is to facilitate legislators to debate and take part in discussions. Now, the electorate has given us a mandate in each of the constituencies, whereby a constituency of, say, 30 to 50,000 voters would vote for a particular candidate, expecting him to represent their interest in the House of the people. But if I were to take my electors with me to the streets repeatedly, then the whole point of having elections is defeated. Second is, members of the opposition are also important members of various committees constituted by the State Assembly. Even the Public Accounts Committee, which is regarded as a mini assembly and an assembly which sits whenever the House does not sit, is headed by and chaired by a member of the opposition. Therefore, there is adequate room for the opposition to address all their issues within the four walls of the State Assembly and within the confines of the various committees constituted by the House. Unang yalam ka UDP ubadairu menteri ka sarkar jalla haba jubab ya ka jingmi jong ka jing persha lada kren hindi ulat ka jalla ha ka sngi sedang shong dorbar uloong ba yui bakandan kata ka jing eper lada ulat ukren da ka hindi namar ha ka juk ka por la ay ka jing kren jong ha ka tien pareng uloong ba kani kam dei ka ka ba per lada pet ha po parliament ru ikren unong kren ukren da ka tien ka ba unang bha ba ubas ngap ru usngap da ka tien ka ba usngo thu bha ula benrap da ka baong ba open slur ban kran amtang da ka tien English henrai ban kran sadaki atli ki official language jong ka jalla ngami I bakandan ke paper lada ulat ukren da ka tien hindi bat ha ka juk ko por pat ya ka jing kren ka jong kalong available la supply ya ka speech ka jong ya ka text jong ka speech jong ha ka tien English di kani kamde ke paper tapi pe ya ke parliament barok ki ketian ki barung ha schedule lapan kren bat pilapan yo snow ya ke jingkren da ka ketian ke ba pipi snow tu unong kren da ka ketian ke ba unang ba unong snap udu ban snap ka ketian bo so tu ba ti ngaling ke penslur ba kamde tang bende da ka English saki atli ki associate official language ru andra ikane kamat bagi associate official languages jong state lu deban translate lang haki tu kitien ru ti ka perthai ka pemerintah ka ba jong artificial intelligence le tu pikiran daga nu ka kitien ru interpretation kalong hang tu hi daga kitien ka ba pipi ko apan yo sngau te kamdan kami ibaran dan kendek isu daga kalong ban ba Ukraine be daga satang bu Ukraine be daga Hindi bat ngiru translation ngishu shong pet kayu tau lat de da koi berdekat kam